Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka shnong Kynshi Bangla kaba don ha West Khasi Hills District ha ki lai sngi lynter, kata ha ka 5 tarik, 6 tarik bad ha ka 7 tarik u Jymmang 2020, ka la lah ban pyndep ïa ka jingsynreit dawai ka shnong baroh kawei ha ka sien kaba ar. Katkum ka jingïathuh jong u Sordar kane ka shnong, u Bah Aibanri Kupar Syiemlieh, ki nongpynïaid jong ka shnong ki la phah synreit dawai ïa baroh ki kyndong kynshrot jong ka shnong, naduh ki sem synñiang, ki sem masi, ki sem syiar, ki nala um, ki paikhana, ki rud ki ker jong ki ïing mane bad ki skul, ki jaka ba ju ïalum paidbah bad wat ki dukan ha surok bah kaban leit sha Nongstoiñ. Ïa ki dawai ba la synreit ha ka shnong baroh kawei la noh synñiang da ki riew rangbah jong kane hi ka shnong, kiba don ka jingsngewkhia na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus bad kiwei de ki jait jingpang. Sa shisien pat ngi kum ka shnong ngi la ïoh na ka bynta ban synreit dawai ha man la ki jaka hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Bad ha ka sien kaba nyngkong na ka liang jong ka sorkar lyngba jong ka PHE ki la wan hangne na ka bynta ban synreit dawai. Kyrpang eh ha kane ka surok National Highway, ha kine ki dukan bad ha ki jaka kiba ïalum paidbah. Te ngi ai khublei ruh na ka bynta ka jingleh bha jong ka sorkar ha kaba ïada ïa ngi na ki khñiang jingpang kiba bun jait lyngba jong kane ka jingsynreit dawai ha ki katto katne ki bynta jaka kiba don ki jingïalang paidbah. Te mynta pat ka dei ka sien kaba ar kaba na ka liang jong ka shnong, lehse hadien ba ngi la rai da kumno kumno ngi donkam na ka bynta ban ym dei ban synreit dawai tang ki katto katne ki jaka lane ki dukan na ki station. Hynrei ngi sngew donkam ban synreit dawai ha man la ki kyndong kynshrot jong kane ka shnong ka jong ngi. Te hadien ba ngi la rai kumta, la don ruh ki na ka liang jong ki briew ki nongshong shnong ki jong ngi hangne, lehse kiba la ai sngewbha ïa kane ka dawai kaba ki ong ka sodium hypochlorite solution, kaba mynta ka la lai sngi lehse ngi la lah ban synreit dawai ha baroh sawdong jong kane ka shnong. Ki bynta kiba ngi synreit dawai ki long kito ki harud hakiar jong kine ki sem masi, ki sem blang, ki sem syiar bad ki sem sniang. Kita ki dei ki bynta kiba kham kongsan. Nangta ha ki rud ki kiar jong ki ïing briew kum ki nala, nangta ha ki paikhana, nangta ha ki jaka kiba don ka jinglang um, nangta ha ki skul, ki jaka kiba shait ïalum paidbah, nangta ha ki rud ki kiar jong ki ïing mane, nangta ha ki bynta jong ki ïing dorbar, nangta ruh ha ki hangne hapoh kane ka surok bah kaba dei ka National Highway jong kane ka shnong ka jong ngi. Hi ka shnong ka jong ngi ka dei ka shnong ha Kynshi, ka dei ka shnong kaba heh tam kumba nga la ong. Te hynrei ka dei ruh ka jaka kaba kiba bun bah ki briew ki im ha ka rep bad ha ka ri jingri. Lehse kine kiwei pat ki bynta kiba don ha marsyndah jong kane ka shnong ka jong ngi, ka mut kim da don than eh kiba ri, ki masi, ki blang. Hynrei kane ka shnong ka jong ngi pat lada ngi peit, kaba kham bun ki dei ki briew kiba im ha kaba ki ri ki jingri. Te namar kata ka daw ngi la ïaleh katba lah na ka bynta ban synreit dawai ha ki rud ki kiar jong kito ki jaka ki sem jong ki mrad kiba pher bapher, khnang lehse ba kan ïada ïa ngi ki nongshong shnong na ka jingsaphriang jong ki jingpang kiba pher bapher. Ym dei tang kane ka jingpang kaba wan mynta, hynrei kiwei kiwei ki jait jingpang lehse ngi lah ban ïada lyngba da kaba ngi lah synreit dawai ha ki bynta jong kine ki jaka jong ki shnong ka jong ngi.